Ban phi nai shongkai da. Ale ïarap sa jan ïa nga. Ïa, phi ïa. Ïa, shongkai phi mo. Ïa man. Ïa dei ba i GF jong phi te i la shah hit six ne four ïa phi hangne. Te ba kan ban ïa i, nga leh kwah ithuh ita. Balei GF lade ruh phi ithuh se? Haba ngam pat don te, nga ithuh kumno kan? Ngeit ïa ki shynrang. Da don ruh ki ong bym don hi te. Lah ban dei, tang ba ngam pat ju mlien te ban ïalang samla. To se wat ju thok, lada phi nang ban thok. Nga thok leh ïa u kan. Shuwa te nga la mut teng kan, tang ba phi tip, nga tieng te ban kylli samla ruh. Phi ong tang ïa nga, lada ïohi samla jong phi pat, phi leh kumno? Nga te, ap shuwa phi, nga pat don jingmut shaduh shata. Ngi kiba duk te ha pyrkhat arsien. Kawei ruh nga dang tieng phi ha ïing. Roman! Hai Roman! Ïa na! Tau ban na khot, ïa na ïa. Ïa. Susan! Susan! Wah, pha la shu biang por palan. Ka dei kumta phin phone. Ka kor burom pham jan shuh. Hai kan phone mano? Wrong number phi mei. Ïa nga tied da sensar pha. Dep artat. Pha ong wrong number? Ni, ni mei lei. Haba nga ong wrong number u phone hi to ma dep shatu. U la dep pynrecharge ruh ïa nga. Hoi, kein leh kumta. U da bud biang tu number phone jong pha. Pha sa wai ïa u artat. Um dei ba pha ma nga, um dei ba phone ma nga, u peit hi te u dang. Peit hoi Susan. Na la dap nga ïa pha te pha sa peit kai artat. Phi te mei. Haba nga don ha ïing ruh, tang kren phone um long se. Kren phone kan pha, da ki kynta. Pha sngewkwah lok palan. Uf ni mei. Tang kren phone ruh um long haba ngam ju shang hi ruh. Hoi kan pha, pham ju shang. Ki kam ki jam hap trei marwei marwei. Uf, ni mei te. Ei, Riman, ngan sa phone shibit ma. Na dom i mei. Are dang, shaei kumne Moonlight? Are Riman, shaei kumne li, kumno me lang? Nga biang me, me pat. Nga la khlaiñ me. Riman, nga la kham urki me, me ti jingthied. Nga ïa me sia. To me ta sa kynduh shibit ta. Ma, ma. Ata. Ju kynduh shini ïa me shong kai na nga shipang. Nga don kam artat ïa me. Ïa me. Ïa. Kumno li, me don shini mynta. Hooid me, nga don shini mynta. Te, kumno me pat? Nga te ym ju poi shnong shuh la snem. Nga sah shini namar ba nga klas artat. Te Riman, ka don me ba khynnah ba klas lang nga. Nga sah shnong jong me. Ka kyrteng kumno li? Ka Susan me. Susan? Me tip me itynnad bha ïa ka jinglo jong ka. Wat la dang ïa dei paralok ruh. Ngam nud phah kli ïa ka. Me ai ïa ka kam kaba eh than me. Ngam nud me ban kular ïa kata ka kam te. To mong pynleh khnang. Ngam ju ïakren bad ka. Ngi ïakren bad ka dei ka paralok ba ïajan hi ruh bad nga. Bad shibit nga la ïakynduh hi ruh ïa ka. Te mon, sngewbha pynleh khnang. Me tip, nga ïeit bha ïa tu ka briew. Jait ma me dei paralok te. To me ngan ïarap. Tangba ka dei ka nusut jong me li, lada ka treh ne kam treh. Donald, bad tang kawei, lada ka treh ïa me, mem dei ban leh beiñ ïa ka. Hooid ma kular. Hello. Ni ma Synkrem, asma muri hipung. Balei ïa don dukan risha ne? Hooid ken nga dep shiraw. Phi tip, ngam tip balei, nga dang shu ïohi ïa u muri eh. Nga ïohi ka dor jong phi. Jingnang pynphai ni ate. Tangba phi tip. Tang la poi kine ki por katne por em. Nga la kwah ai ban wan shito. Nga khlem ïohi de risha ban khang ïa jingkhang dukan. Welcome de ïa baroh. Mano ken ba khang ïa phi ban wan? Ym don ba khang, tangba nga hap khrok pisa shuh ne mei, namar ym don pisa shuh ban wan shito. Wan ken, ym don ma phi em. Ym nang de ban ïa sdang ïa meeting hangne. Kloi, nga sa ai ma nga bai muri ruh. La biang phi ym don kam ai. Nga shu kren kai nga don hi ka pisa. Tangba ap ma, ngan ïa buh shuh i mei. Slem ne kumno ne? Kumba 30 minit ïa ei. Balei phi kyrkieh ne? Da phi mut leit jingïaid te. Ym lei lei nai am. Ngam leit shano shano ruh. To wat hangne. Bun ka phone, wan kloi. Oh balei? Phone ma phi ne phone ma nga? Te da phi sngewbit ruh, ong ngan buh noh. Ni, jingdom liang na kan kai ruh. Balei ym long? Ap da nga poi hangto te ngan. Ngan da ïoh. Da phi poi hangne em, ngan da dang muri ba te sat ha. Nalor ba phi la khlem lypa ka jabieng. To nai bunia shuh, bun na ka phone. Nga la poi shipang. Oi, son kloi mo. Namar nga donkam artat ïa phi. Donkam ïa nga? Kam ïa ma? Ngan sa ïathuh shibit. To bun na ka phone ta. Bye. Okay to, kata bye. Ani jingïalam ka Nisha, lei pa Islam. La biang ni. Nisha. Khlem muri ïa nga shipang. Abai ngan ai pushka shuwa ïa kine. Sa, kumno phi nang poi slem? Em, dang shipang hi, ne shong. Nisha, bai muri te sa ai baba ma. Phi te mo Susan, shipang baba, shipang Raymond. Ka beda Raymond se. Nisha, khlem lu muri lam ïa nga bad i Susan ruh, ai ma. Susan, ha jingshisha nga donkam ban ong jong ïa phi. Tangba ngam lah ban ong lei. Ïa shisha ne ong ka ne? Shisha kan, nga la klet por ite nga donkam ban kren shipang. La pynkyndit ma ïa mynsiem jong nga. Tangba ngam ngeit ïa phi. Nga la klet lem ka ka la. Susan, ka kren ka don, ka kren shisha ka don. Tangba nga kren shisha kan. Long ba phin ai clue khyndiat. Nga la long ma ngan ai clue lei te nga kren direct shlon ke. Te long phin ïathuh ha phone. Nga sa call shibit. Long phi ban kren ha phone lei te. Nga kwah phi ban kren ma khmat. Phi te pynkyndit ha ïa nga. To kata nga ruh ngam long ban shong slem namar nga ïeit ïa i mei marwei. Te kumno ka bai muri phin siew phi? Hooid, ngan siew nga, ïa kine ngan sa siew nga. Te kumno lei, da bam em? Ka biang ïa siew noh Raymond, teng. Raymond i bun pisa bha. To Raymond ngan leit noh nga ma. Namar nga ïeit ïa i mei, ïa marwei. Hei, Ban, Hazel, ma, sei kynnoh. Kwah sum ka ta ma shitom ta ma. Bah ta.